Hello bro, welcome back to my video te. Hari ni ka video nga kwa unong kumne bon nangi ngi jua keren bahaya kata ka ijri ijit benriu. Ndrei ladang ya penpau ya ka jingsha omdon jat benriu hari India. Omdon jat benriu. Balai ngong kumta. Namar ka kentin jat benriu ka thau ya ka jingalong ka wei. Ka jing ya teli. Mbat ka jingalong ya rengkat. Kadwa hari India te. Omdon kata ka jing ya ringkat kata ka jing elong kawe bat ka jing teli. Bunsin ngi jisakhiru lingba ki jing mi ki khubor pher hagin kisni. Kadon bet ka jing pher hapdeng baduk badu baruspa kadon ka jing pher hakar hukum im hakariti ka dustur bat hakaketin ka thli jong ki nong snong jong ki jalab pher hari India. Te day nakane kadau kalau don pa ka jinga pher. Tes ladang ye keren ya ka jinga teliru. Ngime teli namar habala don pa ka jinga pher te. Ngime teli. Pekai tang hangne hajala mekhaya jongiru. Ngime teli. Ladang ye keren tanya ngi ki khasi jantieru ngime teli. Kadon bet ka jing ya pher ka jing ken kraw bet ya lajong. Omdon kata ka jing teli ka jing along kawe. Kumno pia keren ya kata ka itri ijit benreu. Haba ka jing teli omdon. Dan akane kadau ke ngasong hari India omdon jit benreu. Oi kadon ka kentin nation lane ka kentin jit benreu. Kidon ru ki kentin kum ka equality ka integrity bat ka fraternity hagi jing tho te kine ki kentin kidon tangba in reality in practice omdon jing atli omdon jat benreu hari India kadon ru ka jing nyoben ka jing petpo bat ka jing le sileng khmat ki jat benreu ba khamrit pat hari India kane kalong ba sai bhal lingba ki sakhi ki ba mi hagi khubor ka por sekpor hoi watla ngim jua keren su ya kata ka klasism lane ya kas system ndre kine kidang jabit naga por sekpor kidang don ki jingja ya ka ba ki jaj benreu ki ba khamrit pat ki sha thombor ki sha leben ki sha le silang khmat te haba kine kidang ja kumno ngina keren ya kata ka jaj benreu ka theu ya ka jing ya long ya rengkat ya ka jing ya teli bat ka jing along kawe te haba kine ki jing sha nyoben ki jing sha petpo bat ki jing sha le silang khmat jong ki jaj benreu ba khamrit pat haki we pat ki jaj benreu he pat hato kalong sa kabadai bangin ya keren ya kata ka jaj benreu hato hari India kadon jaj benreu se haba kine kidang jate hadu kine kisniru wat haka jala mekhlaya jongiru kalau don lupa kata kajinga keno hakini kisni mentale lami da ki kentin tmai mo kita ki high level bat ki low level te ya ki high level ngi ong ya kito ki hespa ki ba capture ya ka bosnsha ki ba don haka bor kumjuru ya kito ki businessman kito ki hespa ki ba don dia day bat kito ki ba don haka bor ya kito ngi ong da ki high level kadba ya ki nong rep ki nong bela ya ki baduk pat ngi ong da ki low level te wat haka imlang salang jongiru wat hangne jala mekhlaya jongiru kala don pa ka jinya pher kumno ngina keren ya kata ka itri ijit benreu ngan sa batai phi company ngan sa pule da ka jing tho jong we na ki thinker lane we na ki scholar ya ka baula batai ya ka kentin jaj benreu kamut ayu jaj benreu kumba u kalmak we na ki political thinker ula batai lingba ka theory jong u ba haka society lane haka imlang salang kidon arkan hun kita kide ki kapitalis bat ki proletariat ki kapitalis kide ki hespa kide ki high level kembangi khot mangi hangne jala mekhlaya kadba ki proletariat pat
kini ki nong rep ki nong belah ki bro ki baduk te hang ne ajala mekhlaya jungi la kontrol ya ka spa ka phau ya ka economy daki bro ki badon ha kabor daki hespa daki high level kadba mangi ki baduk em ngitrai sitom ban belah ban rep ban riang tangba ngisa kontrol pat ha kine ki high level te ki high level ki don tang khndiet ngut khambun hi ki low level kumba ukalmak ukran lingba ka theory ju la sengsar daki khndiet ngut daki hespa ban ya ki majority of people ban ya ki babun ta sengsar ki hespa ya ki baduk ya ki nong belah te treitom ki proletariat lane ki nong rep ki nong belah tangba ya ka spa pat lum ki high level lum ki kapitalis hang ne ajala mekhlaya jong iru kalong kumta mangi ki nong rep ki nong belah ngi treitom ngi belah hakador kapatat nrei ladangi thit ja kamar kamata pat kalong kabarem karem ha ladangi thit ja ki mar ki mata hayo hat teladangi ledi ki marep ru ladi mangi tat bha nrei onda ki ladi ki la penyajiao makiam kador kabarem kane ka buj ban yo lum spa lum phel kito ki high level kito ki capitalist ki badon ha kabor te hangne perlok ngan batai phi ya kata ka kentien jaj benreu we na ki thinker lane we na ki scholar u la penpau ya ka kentien jaj benreu ka kerteng jung ni scholar lane u rustat kadai u Ernest Gellner te ula batai haka kuat ka jung u ka ba ula ai kerteng nations and nationalism ka ba ula penmi haka snam khatnai spa phapulai une u scholar lane une u rustat Ukraine ya kini ki kentien dengan pule ya kini ki kentien kiba une urustat Ukraine bat ngan sa translate pat hak tin kasi kamut ayu jaj benreu a nation is formed if and when the members of the category firmly recognize certain mutual rights and duties to each other in virtue of their shared membership. It is their recognition of each other as fellows of this kind which turns them into a nation. Hang ne ka bamut ka jaj benreu kadai lada ki dekot ki badon hapo ka imlang selang ki ya buro markeliang ki ya itu markeliang ya ki rights and duties bat ki ya share markeliang long ki ya snothu markeliang kan ki ya perkhat markeliang ya ki jing ki jing jenjar kata kadai ka jingmut nation lane ka jingmut jong ka jaj benreu it is their recognition of each other as fellows of this kind which turns them into a nation. Kadai kajinga sutu markeliang, kajinga buro markeliang, kajinga share markeliang ya kijing ki jing jenjar, jong ki breu ki badon hagari. Kabla penlong ya kajad benreu. Hang ne perlok pisai ya ka kentien jad benreu kamut ayu. Te ban shuya keren klebi ya kata ka itri ijad benreu te. Lada ngimdon kata kajingnya teli, lada ngimdon kata kajingnya sutu markeliang, kajingnya buram markeliang hapdeng jungi, kamdon jingmut. Dia parlok nganget ba filasno tu ya ka kentien jaj benreu kamut ayu. Dia nakaliang kajonga ngam kwa ban keren jerong re ngasi pensai pi tangkat ne, te ngalah puleru ya kine ki kentien ya ka bau Ernest Gellner ula batai lingba ka kuat ka jungu ka ba ula kerteng nations and nationalism te perlok nganget ba filasno tu te ngam kwa keren jerong khublai sibun khublai sajarngu tangkat ne hi ngin sa siam biang hai ki video